Bah Banteidor Lyngdoh, u MLA ka People's Democratic Front na Mawkynrew Constituency, bad uba dei ruh mynta u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Agriculture bad Sports jong ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, u la ïathuh ba u la shah thong haduh 5 klur tyngka ban pynïasoh sha ka National People's Party. Haba kren ha ka jingïalang plie ka office treikam ka All Primary School Teachers Association Mawkynrew Unit ha Ladkharang, u la ong ba u ïeng skhem ha ka nongrim bad un ïaineh bad un ïakhun ruh ha ka election MLA 2023 na ka PDF. Hashwa ban poi sha katei ka jingïathuh, u la ong ba u kynmaw ïa u Bah B B Lyngdoh Bamkwai ha Dwar U Blei, uba dei u Myntri Rangbah barim ka jylla, uba la kyntait ïa ka jingtyrwa ka Congress bad kiwei pat ki seng saiñ hima sima ha kito ki por, uba la ong ba kan kham lah ban jngi ha i wah duid ba sngur ban ha ki duriaw ba tngit. Ba kynmaw ba ki Chief Minister hapoh Meghalaya ki dei ba na Nongkyndong suda. U riewkhraw uba la bam kwai ha Dwar jong U Blei, B B Lyngdoh, nga tharai phin ym klet shuh. Bad u dei one of the best Chief Minister of our state. Ym don uwei pat haduh mynta. U briew ba hok, u briew ba khuid, u briew ba ïaid beit ïa ka kam ban shakri na bynta ka paidbah, bad haduh ka sngi jingïap ym don ei ei. Thylli. Haba nga por ba ïap don 12,000 tyngka. Nga dei mama. Pyrsaksi nga dei na ta ka dang tip bha. Ym don ei ei. Ba la trei ba la aiti hok. Dei na ta ka daw sa poi sha ka nongrim. Ngi donkam ïa ka nongrim kaba skhem. Ka Indira Gandhi ka la tyrwa. Ka Congress ka la tyrwa lut ïa u Bah B B Lyngdoh. Ïa u Bah B B Lyngdoh u ong em. Nga dang lah ba nga jngi ha ine i wah duid ba khuid ïa ba ngan ïa kyrsum lang bad phi hangto hapoh duriaw ba la jubab. Mut ki khot sha party Congress ka por. Namar lada lashai phi la tymmen phi la shongthait, ngin pynlong governor ïa phi sha ma ki state. Bah B B Lyngdoh ong em. 52 snem. Uta u nongïalam bakhraw jong ngi ba shong shong beit hapoh government quarter, 52 snem ka jingim jong ngi. B B Lyngdoh. Kata ka dei ka nongrim. Bad u neh beit ha ka regional party. Khlem khih shano shano. 52 snem shu long opposition leader, chief minister. Opposition leader, chief minister. Balei? Bad u briew ba trei hok, ba kren ïa ka jingshisha. Ngi donkam ïa kita. Kumba kren i Babu, ngan ym shim ïa ka por. Kaba sngewsih ka long ba ha kine ki sngi ba mynta, ka long ba kane ka election mat la long tang kum ka tamasa ba tamasa sa. Ki la wan da ki businessman ban shu ïalam bakla ïa ki paidbah. Nga lei nga wan sha Nongkrem mynshisngi, mynnin nga wan shapoh Raliang, mynshisngi nga wan shapoh Nongkrem. Nga i ba hapoh lynti lynti la kit beit da ki dumper ïa kine ki kombor, ïa kine ki blanket kiba heh ba heh. La shu tyllup da ka blanket beit hapoh Nongkrem, ngam tip shu kaei kaba jia. Shu sam blanket beit man ka sngi. Blanket ruh ym dei kiba ym dei mynta kiba rben. Ban shane shi sngewkhup hap bret, ïa sait ïa thad shaei katu te. La shu sam da ki blanket, la shu sam da ki blanket. Te kine ki long ki ngi tu phi ban wan pynbeit, phi la ïohi ïa ka constituency phi ong mynta u duk u suk. Ka constituency Mawhati ka dang long worse ban ïa ka Mawkyrwat constituency. Hynrei ïa kata ka constituency ba phi ong nga leit na ka bynta kiba duk kiba suk, phi ïohi noh namar phim lah. Ka kam shakri paidbah kam dei kaba suk. Tang ba la thoh da u Kynrad. Bad phi wan nangne ne ba suk pat namar balei ïoh? Ba ki jaka i rit suk ban tur, suk ban leit, suk ban wan. Shatei pat ka surok ruh ym biang, ka jinglong ka jingman ka area ruh ym long, kiba duk ki dang bun, ki nongrep suda. Te nga sngew eh phi wan nangne ban pynbeit, nga tharai u paidbah Nongkrem, ngam tharai u dei uba beit. Bad ka constituency Nongkrem kaba tough bha. Bad nga shu i ba ki paidbah ïoh shu shim tang kitu kiei baroh, ïoh kam poi pat shano shano. Ba phin tip ïa ka jingshisha. Nga kren kane ha khmat jong U Blei, ym dei ba nga shu kren, ba nga shu thaw. Nga ruh Babu Shullai, ka NPP ka la offer ïa nga 5 klur. Tang ba nga ong em. Kane ka party kaba nga la jop, ka dei ka party kaba ngi seng na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew nongshong shnong jong ngi. Kynmaw ba ngi seng ïa ka party PDF ha ka por ba ki pynduh ïa ki iktiar jong ki rangbah shnong ka mih PDF. Te kane ka party ngan ïathuh ïa phi, haba ngi la jop mynta pat na kane ka party, khlem ka daw khlem ka dang, ngan shu mih noh phi de, nga te nga sngew pap te phi. Shu don kata ka jing, Kata ka jinglong arsap, ka jingkhwan myntoi, nga ong ngi leh ïa kane ka election, ym dei na ka bynta ba ngan pyrkhat na ka bynta ïa ka shnong. Nga wan na ka longïing kaba duk, baroh ki tip. Baroh ngi leh nyngkong lei ki ong ba poi jop shnong pisa rum dam ni. Kata baroh baroh ym don sha te. Te man re ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad. Bad mynta nga dei ba nga pyrkhat tang mynta ïa lade. Ong ïa phi, nga trai ka dor ka lah ban poi shiphew. Tang ban re nga ong em, nga la dep kren hapoh ki social media, hapoh YouTube, ba ka NPP ka la dep tyrwa ïa nga. Ka la ong ngan ai lut ki jinglut jingsep, ngin ai shuh katno phi kwah, phi kwah da ka cash ne phi kwah da kaei, nga ong map lem. Ka pisa nga lah ban don, hynrei ka burom tang shisien. Bad ka nongrim kaba skhem ka jong nga ka long ba ngan ïeng ban ïada ïa ki paidbah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei kaei kaei ka nongrim ban ïathuh ïa phi. Lada nga pyrkhat ïa lade 5 klur pisa ba la bun bah. La ïoh ïing kawei, kata nga ïing pat don da mynta. Mo? La ïoh ïing kawei. Hynrei nga ong em, suki suki ruh sa ïoh. Tang ba hynrei tang ka nongrim ban ym, phin ym lah ban khlaw noh na nga namar ka mynsiem kaba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew kan ïaineh sha jong. Nga ïeng na ka bynta nga ong ïa phi nga la dep trei ïa ki kam baroh. Nga shu ïathuh ïa phi, phi duk tip mo. 2 snem ban shong jel kam dei ba kai. Te nga ong nga sngew kam kut shu ta ka. Man ka sngi shu peit beit sha bneng, lano lum noh, lano sha. Ha kata ka por, ym dei por shu Meghalaya. Nga dei sha Silchar nga shong. Sha Assam. Ka ktien thylliej ruh la ka jong. Ym dei shu ktien la jong. Hynrei wat la katta ruh ma dep shu. I mei shu ïam beit. Kong rit rit im long shu. Wan peit ruh tang shisien ïa nga ta ka por, phi. Wan peit than don pisa shu shisien sha jngai. Nga ong ai wan peit shu mei lei. Shu rai kot ka por pa shu lai pyntin. Jingïa nangti ka. Tang ba nga ong ïa phi. Haba ngi ïeng ha ka lor ka nongrim, ngi don ka mynsiem ban trei hok. Ka pynlait pynlynti te man da kumne.